la rakhe ïa ka Good Governance Day kum ka dak kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sikha jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u barim u Atal Bihari Vajpayee. Ka President ka ri ka Droupadi Murmu, u Vice President ka ri u Jagdeep Dhankhar bad u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ne ka sngi ki la leit buh syntiew ha Sadaiv Atal Memorial kaba don ha nongbah Delhi ha ka jingdap 99 snem ka lyngkhuh sikha jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u barim u Atal Bihari Vajpayee. Ha ryngkat bad ka pyrthei baroh kawei, ka nongbah Shillong ruh ka la rakhe ïa ka Christmas mynta ka sngi ha kaba ki riewngeit Khristan ha baroh kawei ka pyrthei ki kynmaw burom ïa ka jingkha ïa u Jisu Khrist. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ïashim bynta ha ka program Mazduro Ka Hit Mazduro Ko Samarpit lyngba ka video conference kaba la pynlong ha Indore ha ka lyngkhuh sikha jong u Myntri Rangbah Duh ka ri barim u Atal Bihari Vajpayee. Ki shipai duriaw jong ka ri ki la ai jubab mardor ïa ka jingjia shah thombor da ki drone ha ka duriaw Arabian Sea ïa ka MT Chem Pluto.